Te mynta ngi ïa don hangne hapoh Titanic. Kane ka Titanic. Okay, ïa ma phi Titanic. Kane Titanic jong ka. Tabe. Mawmaram. Hello paralok, welcome to my new vlog. Te mynta ngi ïa don hangne ha lynti ban leit sha Nongstoiñ. Leit shatei kane ka Lad Mawreng mo kai? Lad Mawreng, te nga don bad ine i Bah Hep. Ine. Te ngi ong mut ban ïa leit kai shatei sha Lapynhun Park. Ban ju ïa leit kai shatei, ngi mut ïa leit kai mynta. Te ngi ïa leit tang arngut ngi. Ba i bang kane ka jaka ngi ïa peit kai kane ka jaka ngi ka surok, ïa itynnad ha. Ma. Ini te ba kham ïaid lynti nangne kham biang ma. Ha. Te ngin ïa ïaid noh, ngin ïa leit noh shatei sha Lapynhun Park. Te ngi la poi hangne ka jaka. Ngi ong ban ïa rung kai shapoh. Ngi rung kai shatei shatei. Best bha ka view. Te ngi la poi ha kane ka jaka, ngi ïa peit kai shane, oh, itynnad ha. Peit tei. Dei chongling noh ah. Bun briew ha mo. Ïa. Bun ha ki briew lei. Peit kai shane. Kumno shane. Best leh ba hap ne. Ha? Ïeng te. Kwah klik kawei ar. Ni. Best re. Best. Kham i khan na pus hangne. Ei, ei. Te ngin ïa peit kai sa shane shane. Ka long kumno. Ka lieng Titanic. Te Titanic. Ha? Te Titanic. De. Best. Te ïa kai. Ha? Nung hapoh. Te mynta ngi ïa don hangne hapoh Titanic. Kane ka Titanic. Okay, ïa ma phi Titanic. Kane Titanic jong ka. Tabe. Mawmaram. Bas. Kwah ïa shong li na. Shong li noh tu hapoh. Ha? Jal, bit kali kai. Katno. Ïa bit kali. Ïa kai. Te ngin ïa peit kai sa shatei ka long kumno. Oh, best ma kane jaka peit. Ïaid sa uni na khmat. Tip top. Bah Hep. Ïaid sa phi na khmat tip top. Hai, ngin ïa kylli ta ka boat. Hano? Te ngi la poi shane, kane ka ïing ka don hapdeng um. Te nongñiah lieng. La rung um. Oh. Te ngi la ïa wan nangtei ngin ïa leit noh phi. Shatei shatei ngan jaka shuh. Ngin ïa leit noh sha shatei. Peit kai noh sa nangtei. Ne, kumno Bah Hep? Rit hi mo jaka dei. Ha? Dang rit hi mo jaka dei. Rit jaka. Tangba best pat. Peit kane ka pynthor kane. Don shane shane pynthor. Ka um te la don sa ki dohkha te la itynnad ha. Tangba dohkha ruh khlem ïohi. Ki don te ki don hi. Tangba khlem ïohi pat. Kane ka surok train. Kane surok train. Mut ïa dih coffee shuwa. Kumno boss? Tip top. Biang ba. Ngin ïa dih coffee shuwa kane shuwa. Peit te ka view shatei. Hadien tip top. Te ngin ïa khlwait shuwa da kine. Uni wei quick. Te ngi la dih coffee nangtu ngi ong mut ban ïa leit noh. Kumno bang Bah Hep coffee? Best. Best. Hello. Te, oh, u Dil. Dat atli ki Dil. Ki Dil. Dil jong u ne jong Bah Hep. Oh, ri. Te ngin ïa mih noh nangne. Te Bah Hep. Sai wat ngin ïa leit noh. Ngin ïa leit noh. Oh, ni peit seh. Wah, ja ing lut. Namar ka dang sniew surok shatei em. Ka dang. Shalom. Te ngin ïa mih nangne, ngin ïa leit noh. Bye. Thied ne. Thied ne. Thied ne. Ïa kane surok. Hangne te ka dang bha ka surok. Jaka aïu katai? Grand Mall. Oh, Grand Mall. Best. Naduh nangne sdang. Khyndew suda. Khyndew saw. Jai jai haba ïaid nangne. Hynrei te pum pum lut. Ïa kynduh kali hangne bad ym ithuh shuh ka dur khmat. Mynne ïa kynduh ki bus artylli. Ani. Ngin ïa wad sha ka jaka ban ai lyer tayar kham jam. Chal. Shano to briew. Te ngin ïa mih nangto ban ai lyer tayar. Mynta la kham sngewbang ka ïaid. Hynrei mynne te ka ski ha. Hangne ka drum. An ai da ka hon mo. Jai, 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 jai. Sngewbang ma da ai hon tu. La ïohsngew la poi ha Lad Mawreng. Itu dukan. Ani re. Ichar yang ne hai. Ani. Hal pelok, te ngi la poi hangne ha Jaïaw. Ne Seng Khasi, te ngi dang sait scooty hangne. Te scooty dang sait te. Te ini Bah Hep. Te kumno khriat ha. Khriat, khriat ha. Te ngi ong bad leit noh ïa hi. Sa ïa like, ïa share, subscribe mo. Bye bye.